To ka burom ka jingnguh ka long ïa U Blei, uba la ai sa shisien pat ïa ngi kane ka step bad ïa kane ka sngi kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u dang pynïoh ïa ngi kaba kum kane ka lad lyngba ka Good News TV ban share lane ban ïathuh ïa ka khubor jong ka jingpynim ei ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, kaban long ka bor bad ka jingïarap na ka bynta jong ngi, kumno ba ngin sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong ngi shimet shimet bad U Blei. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka step kaba ngin ïa puson, ngin ïa pyrkhat lang hashwa ba ngin ïaid ne ba ngin pyndep ïa ki bynta kiba pher kiba pher ha ka jingim ka jong ngi lyngba ki kynta jong kane ka sngi bad lyngba ki sngi kiba ngi dei ban ïaid pilgrim ha kane ka pyrthei, katba U Blei u dang pynsah ïa ngi ïa sla jong kane ka khyndew. Bad khamtam ha ka jingïadei bad ka jingngeit bad ka jingshakri Blei ha kine ki sngi bad ki juk jong ka jingkylla, ngi mane Blei kumno, ngi shakri Blei kumno. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba long kum ka nongrim jong ka jingïasyllok ha kane ka step, nga la shim na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba 2. Bad ngan shim tang ïa kito ki bynta kiba ngan buh hapdeng jong ngi kum ka phang ba ngin ïa pyrkhat lang. Bad nga la ai kyrteng ïa ka, Ïeh noh ïa ki blei kylla bad pynkhuid ïa lade. Ïeh noh ïa ki blei kylla bad pynkhuid ïa lade. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi lyngkot lyngkot, u Jakob u la dei ban mih noh na ka shnong Shekhem. Namar ba ki khun shynrang jong u, u Simeon bad u Lebi, ki la pynïap ïa ki khun shynrang jong kane ka shnong Shekhem. Bad kane ka la pynsheptieng ïa u Jakob, namar ba u don ha kane ka ri nongwei kiba long ki kynja Kanaan bad ki kynja Peres. Namar u sngewthuh ba u don tang khyndiat eh ki briew ki jong u. Bad u Jakob u la ong ïa kine ki khun jong u, balei phi pynshitom ïa nga da kaba phi la pynlong ïa nga uba ijli hapdeng kine ki trai shnong jong kane ka ri, kiba long ki kynja Kanaan bad ki kynja Peres? Bad nga ruh nga long uba tang khyndiat briew. Kine kin ïalang lang bad kin ïaleh pyrshah ïa nga, bad kin pynjot ïa nga, bad kin pynïap ïa nga, bad kin pynshitom beiñ ïa ka ïing ka jong ngi. U Jakob u la kren da ka jingbynñiaw, namar u don ka jingsheptieng kaba haduh katta katta, namar ba u don ha kane ka ri nongwei. Bad dei ha kaba kum kata ka por kaba U Blei u la kren ïa u Jakob. Namar U Blei u ïohi ïa ka jingkhia ka mynsiem, u ïohi ka jingïaleh ha ka jingim ka jong u. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u la mihpaw ha u Jakob bad u la kren ïa kine ki kyntien. Lada phin peit ka lynnong kaba 35, kitab Genesis, ka dkhot kaba nyngkong, u ong, to mih noh bad leit kiew sha Bethel, bad to shong hangta, bad to thaw ïa ka duwan ïa nga. Ki para bangeit kiba ïeit, ki mynsiem kiba kordor, u Jakob u la shahshkor ïa ka jingkren ka jong U Blei. Bad u la khot ïa la ka jong ka ïing bad ïa ki nongbud ki jong u ba kin mih noh nangne na ka shnong Shekhem ban leit sha Bethel. Bad namar ba ka ïing ka jong u, ki nongbud ki jong u, ki la rah lut lane ki la shim lut ïa ki jingdon ki jingem kiba don ha kata ka nongbah Shekhem. O, ki la shim ïa ki masi, ki la shim ïa ki kada, ki la shim ïa ki langbrot, bad ki la rah ïa ki mar kiba kordor kiba don ha kata ka nongbah lane ha kane ka shnong Shekhem. Bad ki la shim ruh ïa ki mar kiba kordor kiba kynthup ïa ki kynja blei thaw. Bad u Jakob u la ong ïa ki, hashwa ba ngin leit sha Bethel, ïeh noh ïa ki blei kylla, bret noh ïa ki blei kylla, bad to pynkhuid ïa lade. Bad ynda ngin poi ha Bethel, ngin tei ïa ka duwan ka jong U Blei uba im, U Blei Jehobah. U nongrwai shi mynsiem u ong, haba nga tang shu peit, jingnguh ngan sei, na la ki jingkhuslai Bethel ngan tei. Ha ki jingjynjar de, kham jan A Blei ïa me, kham jan ïa me. Ki para bangeit kiba ïeit bad ki mynsiem kiba kordor, ngi im ha kane ka juk kaba ngi ong ïa ka, ka 21st century, lane ka spah snem kaba 21, kaba ki riewstad ki ong ngi im ha kane ka juk kaba ngi ong ïa ka, ka AI, lane kata ka artificial intelligence, ka jingproh jabieng kaba la shu wanrah da kiwei, ne kaba la shu pyrthuh bud, kaba ngim lah ban pynmih shuh na lade hi. Kaba ki briew ha kylleng jong kane ka pyrthei, bad khamtam kum kiba ngeit, kim don shuh ïa ka tynrai lane ka nongrim, bad ka jingshisha kam don shuh. Bad u briew um shaniah shuh ïa lade. Bad dei hangne bun bun kum kiba ngeit ki shah ïalam bakla noh. Bad dei hangne mih bun bun ki jait blei kylla. Kaba kum kiba ngeit bad kum ki khun ki jong U Blei ngi sngew ba kam lei lei. Ngi sngew ba kam ktah ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi, kiba im ha ka spah snem kaba la leit noh, kaba ki im ha kata ka juk kaba ki ong ïa ka ka OI, lane kata ka original intelligence. Ka jingproh jabieng kaba mih na ka jingshem ka jinglap jong ki hi. Bad ba ki wan sha ka jinglong Khristan ban pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, da kaba ki mad, da kaba ki shem da lade hi. Bad ki ïeng skhem ha ka jingngeit. Wat la ki dei ban mad ïa ki jingeh, wat la ki dei ban mad ïa ki jingtynjuh, hynrei ki ïeng skhem haduh kaba kut jong ka jingim ka jong ki. Ba nga lah ban ai nuksa ïa phi kum u Bor Singh, u La Singh Khongwir, ka Nabon Sawyan bad kiwei kiwei. Kine ki ïeng skhem haduh kaba kut jong ka jingim ka jong ki. Ki para bangeit kiba ïeit, nga nud ban ong ba ka Balang Khristan ka jong ngi ka la nang roi, ka la nang roi haduh mynta, dei namar ka jingaiti lut, ka jinglen ka jong ki. Ki la len ïa ka malade tang ban ïoh ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki ka la biang. Ki para bangeit, ka jingkylli ka long, ngi sngew kumno haba ngi peit bad ngi bishar ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, lane kane ka juk kaba ngi don? Da kaba burom nga ïohi ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ba ka jinglong Khristan, nga nud ban ong ba ngi dei kita ki Christian artificial. La kha ïa ngi ha ka longïing Khristan, la pynbaptis ïa ngi, ngi la long kum ki riewdkhot, hynrei ka jinglong Khristan ngi long artificial. Balei? Ka daw ka long namar ba ki blei kylla, ki blei thaw jong kane ka pyrthei ki don bad ki snoh ha ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit phin ïa kubur bad nga ba ki blei kiba kylla kiba mynta, lane ki blei thaw kiba mynta, kim dei shuh kito ki blei thaw kiba la shna da ka ksiar, kiba la shna da ka rupa, lane da ka dewbyrtha bad kumta ter ter, ban oh shrong, ban oh shrup, lane ban pynwandur ha ki rukom kiba pher kiba pher. Hynrei ki blei kylla kiba mynta ki dei kiba don ha ka dohnud ka jong u briew. Ki blei kylla kiba don mynta ki dei kiba don ha ka dohnud ka jong u briew. U Apostol Paul ha ki shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19 ter ter, u ong hangto ba ki blei kylla kiba mynta ka dei ka jingsarong riewblei, ka jingarsap, ka jingïashun, ka jingbishni, ka jingbitar, ka jingai ksuid, ka jingmane blei thaw, ka jingsarong thala, ka jingpynsniew ïa iwei ïa iwei pat, ka jingbym kohnguh, ka jingrah spah, ka jinglalot, ka jingkhwan myntoi. Kine ki kylla long ki blei kylla ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit. Bad dei na kata ka daw u Jakob u ong ïa la ka jong ka ïing ka sem, ïehnoh ïa ki blei kylla, bret noh ïa ki blei kylla, ha shuwa ba ngin leit sha Bethel ban tei ïa ka duwan ka jong U Blei Jehobah. U Apostol Paul u ong, lada phi dang don ïa ki blei kylla ha ka jingim ka jong phi kum kiba ngeit. Lada phin peit na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15, u ong, to sumar phi, to sumar phi, ïoh ba phin ïa bam noh khoit paralok hi. To sumar phi, ïoh ba phin ïa bam duh noh khoit paralok hi. Namar ka jingbishar kan wan, para briew, bad hangta kan pynlong ïa ngi ba ngin ïa bam duh noh khoit paralok hi. Bad kaba kham sngew shyrkhei shuh shuh, ong u prophet Amos, lada phin peit ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21, u ong, lada phi dang don ïa ki blei kylla ha ka jingim ka jong phi, U Blei u kren kumne ïa u Amos ban kren pyrshah ïa ka jaitbynriew Israel. Sngap, U Blei u ong kumne, nga kwah phin sngap bha ïa kane. U Blei u ong, nga isih, nga ibeiñ ïa ka jingkhawai niam jong phi, bad ngan ym sngewbha satia ïa ka jingïaseng ba kyrpang jong phi. Ki para bangeit kiba ïeit bad ki mynsiem kiba kordor, ba kane ka jingïasyllok ha kane ka step kaba long ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ka khot ïa nga bad ïa phi kane ka step ba ngin ïehnoh, ba ngin bret noh ïa ki blei kylla kaba ma phi phi sngewthuh shimet shimet. Ki jait blei kylla kiba dang ïai snoh, kiba dang ïai sdien ha ka jingim ka jong phi. kaba nga la dep ban kdew haneng. Bad ka jingkhot ka long ba ngin pynkhuid ïa lade. Kumba u Jakob u la khot ïa la ka jong ka ïing ka sem bad ïa ka kynhun ka jong u, ba shuwa ba un thei ïa ka duwan ha Bethel, u Jakob u ong, ïeh noh, bret noh ïa ki blei kylla bad to pynkhuid ïa lade. Namar ngim lah ban leit hajan jong U Blei ban shakri ïa u, namar u long uba khuid. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka step kaba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor kaba pynkynmaw ïa ngi kum ki bangeit ba ngi dei ban bret noh, ba ngi dei ban ïeh noh ïa ki blei kylla ha ka jingim ka jong ngi. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei sa shisien pat lyngba jong kane ka step kaba me dang ai ïa ngi. Bad ngi ainguh ïa me ba me ïai kren ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat ka por, ba ngin sngewthuh ha ka jingïadei bad ka jingim ka jong ngi bad ka jingngeit ka jong ngi ïa me A Blei. Trai, lyngba jong kane ka step me la wanrah hapdeng jong ngi kane ka khubor ba ngin sngewthuh kein ko Pa ba ïeit, ba ngin bret noh ïa ki blei kylla kiba don ha ka jingim ka jong ngi, kaba ma ngi ngi sngewthuh shimet shimet kiei ki blei kylla kiba don ha ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi sngewthuh ba lada ki blei kylla ki don ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah ban shakri ïa me. Trai, nga duwai ïa kane ka khubor lyngba kane ka step ba kan ïoh ïa ka jaka kaba kynsai ïa ka dohnud jong kito kiba sngap bad kiba peit ïa ka, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ki. Nga aiti kane ka sngi hi baroh kawei ka jingïalam ka jong me, ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi duwai, ngi pan, ngi khot kyrpad. Amen.